parlok nongpo pijinjar haying hadukan ne hajkatre jongpi ponsya karo water supply ngin penpoi ke kebakhoj kababang bat kabasinyam pun hau number pranyo saunot henriu nyolai pun sepi penpoi bai hajing pima dukan pima jakatre pima penpoi be ise kum kajing penkot ya kajing nek kemen Jubilee jong keseng kentai Catholic jong ke balang snong samlem hari boy district hakajan miet jong ke kendai trik Kuala Lingkod arah jarapusan la penha perdano ya kan kesngi lek kemen Jubilee hadian kijing pendap ya ki babon ki kam ki bolong kum kijing pensa jingkan mau ya kan kesnam Jubilee ki bekentop nadu kajing ot ki hakapor menstem kajing penkop burom ya ki nongkit kam ki bala sedang ningkong ya keseng kentai Catholic samlem kijing ruai bat kijing shat bat kajing pensngau ya ka khana lingkon jong kajing ya linti jong ka sengkentai la penhiar ya ka lama jong ka sengkentai kum kadak jong kajing penkot ya kajing lek kemen Jubilee do ba Rocky Marwen nalor ki pat yunget jong ka balang Catholic samlem ringkat bat ukongsan uba Rocky Marwen hakani kasngi lai don langru kinong kit kam ka seng long kmi parish sning ki bukan top ya ka kong Mardelet Karnior nang ta ka kong Margaret Nongklau ka bade ka sekretari ki nong kit kam ka seng kentai Catholic samlem ki bukan top ya ka kong Mary Shaw Wanyang ka bade ka president ka kong Nita Mary Karbani ka bade ka treasurer lembat ki wei la ban kedo ba ka seng kentai Catholic samlem unit kadi ka balang snong ka bahap hapok ka sning parish bat hap hapok ka Shillong Archdiocese kadi ke balang snong ke bala seng haka kendai trik Kuala Lingkod arah jariwei bat menta ka sengi ke kendai trik Kuala Lingkod arah jar pusan ka seng kentai Catholic jong ke balang snong samlem kelayo ban rakhe ya ka Jubilee rupa lani ke Silver Jubilee hayeng mani balang snong samlem
Lam Unit, La Seng House Lam Kakandai Spa Kandai Pong, Bat Kinang Kitkam, Bun Naki Kilaklat Nakane Kapartay. Kumta Kaseng, Kamla Klem Das Mungo, Yaga Jing Trashitom, Baka Jing Elam, Bat Batin Ti Jonki Yaki Long Kumi, Kibala Shimti Yakakam, Jonki Nadu Kakandai Tarik Banai Binikom Usnem Ar Hajar, Hadu Minta Kasni. Hagaba Kaseng Kalayo Aban Rakhi Buram Yakajingdab Arpsan Snem, Silver Jubilee Jong Kaseng Kantay, Sam Lam Unit. Pinong Kitkam Nadu Kandai Tarik Banai Banikom Usnem Ar Hajar Hadu Kasau Tarik Banai Balai Ar Hajar Iway Pinong Kitkam Kilong President Kong Emil Dalingkoy Secretary Kong Meres Lalingdo Treasurer Kong Lubina Taro Nadu Kasau Tarik Banai Balai Ar Hajar Iway Hadu Kandai Tarik Banai Balai Ar Hajar Riu Kinong Patkam Kilong President Kong Elda Lingdo Bampuai Hadbar Ublay Secretary Kong Meres Jela Lingdo Treasurer Kong Lubina Taro Nadu Kandai Tarik Banai Balai Ar Hajar Riu Hadu Ka Tarik Banai Bakat Ar Hajar Inyo Kinong Patkam Kilong President Kong Angelina Dakar, Bampuai Hadbar Ublay, Secretary Kong Wamjina Karbani, Bampuai Hadbar Ublay, Treasurer Kong Metrinda Sun, Bampuai Hadbar Ublay. Nadu Ka Tarik Banai Bakat Ar Hajar Inyo, Hadu Ka Kandai Tarik Banai Banyo Ar Hajar Khatar, Kinong Patkam Kilong, President Kong Metrinda Sun, Bampuai Hadbar Ublay, Secretary Kong Mary Shawanyang, Treasurer Kong Lubina Taro. Nadu Ka Tarik Banai Bakat Ar Hajar Inyo, Hadu Ka Nyo Tarik Banai Balai Ar Hajar Apuwe, Kinong Patkam Kilong, President Kong Meres Lalingdo, Secretary Kong Clotilda Karbani, Treasurer Kong Rita Les Lingdo. Nadu Ka Nyo Tarik Banai Balai Ar Hajar Apuwe, Hadu Ka Tarik Banai Bakat Ar Hajar Pusau, Kinong Patkam Kilong, President Kong Adalin Taro, Secretary Kong Meril Dalingdo, Treasurer Kong Vidora Wanyang. Nadu Ka Tarik Banai Bakat Ar Hajar Pusau, Hadu Menta. Kinong Patkam Kilong, President Kong Mary Shawanyang, Secretary Kong Dayahun Lingdo, Treasurer Kong Nita Mary Karbani. Advisor Ide Ibabu James Marbanyang. Kumta Kaseng Ka Ai Ka Jing Kublay Snungu Yakinong Kitkam, Kamtam Ibabu James Marbanyang, Ibaju Ai Sim, Ai Jing Mut Yangi, Kilong Kumi, Nakapor Shakapor, Penpenyat Renti Yakikam Kijam Hupo Kaseng, Kumi Ilong Menta, Daka Jing Betin Lenti Jongki. Kaseng Ka Ai Mensim Rui Kinong Kitkam Bamenta, Banginang Tray Kamha, Nang Kaseng Kantay Kachalek, Sam Lam Unit, Kanang Kiu Shaprang, Habaro Kiliang, Hakabalang Bakaim Lang Salang. Barabor Kate Yalakayin Gasem Gajongka. Ngakantu Yapi Hagani Ka Arpusan Snem Ngajingan and Tiga Jongpi. Walada Kinong Tray Gibamanswa, Kibla Tray Shitam, Kibala Pelang Gumbi. Hadu Kinong Tray Gibamanta, Kibla Nok Senyang Ya Ka Sengen Pay, Hajiya Inti Kini Arpusan Pili Gibaumer. Nganget Pila Tray Shitam, Pila Sha Ijinga Imaharukam, Manpoi Hadu Kani Gasri. Kani Gasri Kalong Gasri Kabakamen Kababha, Kasgi Kabadei, Babapi Baro Kilong Kami, Habang Apet Ya Jingsha, Habang Apet Ya Jing Kamen Gajongpi, Ngai Ishisha. Mapila persang, mapila pengi, maka jingkemen ngejongpi, ka jingrakhe ya kanik arpsan snem, jong maumer jong ka jubili ngejongpi, ka jubili rupa, ka dei ka ba, ka wan nadu ka mensin ngejongpi. Ki jingshat lagi dong maper, ka jinglek kemen, ka pengi, maka ni ka ski ka majong. Tengadap ka jingsok kemen,
Bada don rengkat bat pi hagani keski. Ngangit hagi ski bandangwan. Nginang la susu bada tre rengkat. Kumno ban yarap ni gilong kemi gibe. Ha ka iblang ka salang jungi. Te swabangan song nga jing khublei ka jubili rupa ka besuk ka bakman. Ya pi baro gilong kemi jong ka sengen pei Catholic samlem unit. Te swabangan song nga kwa ban khot ya I president bat secretary jong ka sengen pei samlem unit. Ngadon ijing ai sobha khendiat na kaliang nga jonga kum ka dia tenrong lem ban ya kitbok kirang na ka benta kani ka ski ka bakrpam tang masibun den ngeroi perumpare to dang shit tang to dang shit raham ban trai na ka benta ki kam ki jong blei ban kintiu ya ki long kini habaro kiniang bat kham tam na ka bri sowan jong blei no bu no thau jumi bakum kilong kami ngatip mene hakamas ngai bagi kena syakri duan kidon shibun bah ngasnodap ka mensim badai na pi kilong kami kiba ai mensim yala ki jom ki khon ki ti pidai ben don ki kam mensim mo kumba on ka Jacob ma ka lada pi ang ba pidon ka jinget henre pimdon ye ki kam le se ka ne ka jinget jom pi kan dum long ka baseso te long kami be ngasno ban kintu ye pi bahaga ne ka jingdap arsan snem jom pi nganget ba ki kam ba bha jom pi ki kam le isne ki kam kino ki kam bala ben syet happy da ka ne ka balang snong nganget pi ju ya tre lang barbor bat ngai iro ha por mengi don ka program jom ni han ne po balang snong han ne ngai ka don ka jinget tre lang ki long pa ki long kmi ki kon samla bat ki hep ki baret ngai I kata ka mensim ka jinget tre lang jong fi ka ne ka pau shai ba ki long kmi ki dei shisha ki ba ai mensim ya ulong pa baju ong ka tin barbor ha ka jingjap jong no orang ba lane ulong pa dei ka kentai ka baju ai mensim barbor yaki lada ka kentai lane ka long kmi kam ai mensim le se upa unum yo mensim unum la ban tre shekmat kumbanga ai ka nuksa kum iba roki mentamo idon ka thong lane ka wei ka jintu babha jong I wei bansa kontes ya ka ne ka MDC le se idon ikmi jong I ngai I ka baslang jong ka jingya den pi jong I ba ikmi jong I idon rengkat bat I te ka ne por ngas ngau ko gilong kmi be snow bha buram barbor ya upa bun sin mangi ki kentai ngilong ki balap ki bang jula ban yasha ngasi om barbor long ki ban yasha berbor tin sawan ra ya ka jingtha bun sin ki yin ki sem ki jot ki pra na ka daw jomno ladangi wat e ka daw barbor dei nangi ki long kmi barbor ki dei ban long ki bayan sha na ka jing sha ni hab sha shitom ka jing sha shitom ngin sayo ya ka jingjok bat ka jingjok barbor ka dei mangi ki long kmi ngin long shisha ki long kmi ki badakat ki long kmi ngin sneng ngin pen I da ka nuksa babha ya ki kun tham tam ha gini isni ni don ki kun samla ha ki kun samla lada mangakum ka kmi ngam long ta ka kmi ka ba pen I ka nuksa babha le se nganum la ban kren la ne ban sneng yala ki jong ki kun ki jongi te han ka ni ka por ko long kmi be snow bha ba pi ki long kmi to burom barbor ya ulong pa ya ki reutemen kumba menengi I ba pila le burom itu ki reutemen ki badang ki ba ki lawan mensim ban ka jing penkuk burom jong fi kadiru kadai ka wei ka jing long ba pha jong fi kum ka seng ken thei ha ka ne ka balang snong samlem unit to nang ye trei nam ta ka burom ke jong oblei mo te haba menne ka formas ye snow ba pi ai ka jing terwa mas mon ai benta ublong pa uta ba layak sakma mo bom poi su sing mane bala lej la ka jong kalenti te ko ki long ki mi be lej shakita ki ying disam yarap yaki ai man sem lej tuai lej yeslok le ki kam isnei bat kum ta ter kata ka de ka kam sim ong de tang ban shu ong ba habang electric pang in shu ong tonang kot no le se ka ti jong I pade kam don betai bat kum no bangin le ya kita ki kam isnei ka ba
Jisu dan le slapathai kumno le kam isnei ulek sheki priu ki bala jot bala pra ki bade kita ki nongpop le se kita kumba usah hayos ma uta nomlom khajna re Jisu lek haying jong usah hayos ban lek ban samit wan namata jong ni ki nongpop bat inget ba pangiram ni ki nongpot jong Jisu to ki long kumi be long sisa ku kata kasyarak Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi pon singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hendru yue ar nyau lai